Jingpule na gashiti baningkong uyo anes kalanong kabalay kadukod katlay hadu katpra. Hey wat lingo ko para bangen pagkaperthei ka isi yapi nila ringkang na gajing yap sha gajing im badya kane nila tips kem na marba ni iye yela kipara uta ubam id usa ha gajing yap jar ubashun yela upara ulong unong penyap riu pat pitip baha unong penyap riu gajing im bam jukun kam jusa da lele Nagne ngi itu ya gajing it ba ukris ula IT yela gajing im na gabenta jongi. Tingiru ngideiban IT yela gajing im na gabenta kipara. Lada uno udan kaspa kahajar perthei pad uyoi bau para ukerdu penban sudnyo panles bun yau. Kumno ken gajing it Blei kan yaisa hauta. Ko khun bai to ngen yi om tang da ka ktien bad uthali henry da ka kam bad ha ka jing shisha ka ktien jong utrai kasam shispa khat henryu ka khot chi pho hadu khat lai bad khat henryu hadu khat henyo galari yala ka jingen wat haba ngala ong nga khuslai shi ka de e bad haba ngala ong ha ka jing smopi dam briu bala banshania ngan siu kliang ayu yau try namar ka jingles bun jung u yanga ngan ra ka khuri aingu ya unong pen em jonga da ka bakhot kerpat ya ka kerteng utrai a try ngalong umrau jome ukhun kamrau jome me la lau ya ki jingkhum jonga ngan terwa hame ka jinknya aingu pat ngan khot kerpat ya ka kerteng utrai ka gospel kat kum uyo anes bukhut kilanong ka bakhat san ka khot khat ar bat khat hanyo ka hukum jonga ka long kane do ye it mar kalyang kumba nga i ye phi ka jing it bakrau tam ba briu ula bandon na ka benta ki lok jong u ka long ban id yala ka jing em na ka benta jong ki philong ki lok jonga lada phile ya ka ba nga hukum ya phi ngam khot shu ya phi ki shakri namar ushakri tem ya ka jingle ukenra jong u henry nga khot ya phi ki lok namar kala ya thu lot ha phi kat ka ba alayo sngo na khpa junga dei ma phi ki bala jit yanga nga ken ngala jit ye phi pat ngala thong ye phi ban len pat ban pen mi so shibun da uso uban yaisa tikum tau khpa a ya phi kat ka ba phi pan na u ha ka kerteng jonga kane te kata ka banga hukum ye phi to ya i mar kalyang ka gospel jong utrai